Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Uba Preston Tensong MLA kapin Ursula constituency ubadai Vice President kaseng NPP ula dumok ting ikiseng bhalang kum kaseng hito bat ka HYC bakilalong kum kiseng san perthai omshu kiseng bhalang. Uba Preston Open Ram ya kajingle kiseng bhalang kum kiseng san perthai ki bawan ra ya kajing ya pher jingmut bat kini ya ka hoksen shar pat ba kabla ahi da ki pat ba hadin kajing nyawon. Uba Preston Tensong Open Rami gitu ki riu shim kabu baki long kinong penthut bat penjulor ye ka yeng ka samjong u MLA ka HSPDP ka motion road ka badan halaj umkra. Na kaliang uba Preston Tensong uyathu hagilat pathai khubor ba ulabtha ye ki pulen bakin ne da ka bating ya ki ba penthut ye ka syong suk syong san. Shu uba Preston Tensong uyathu ladaki kwa bandon Chief Minister da ukhasi day ban Punjab tangkaway ka party day ban Punjab shibun kita ki party. Day bandon kani ka judging snow ban pelong communal habdeng ukhasi habdeng ukaru habdeng ujaitia harta bang ngathlai ya kani ngin ma bansya lano bahkan jia kani ka judging jia tena kadau ngakwa ban pensyai leng ba jompi kini thokot khobor snow ba pensyai bahaya ni namar ba kumo pi kini ke kim dei ban jiasu bat ngiru nakalek na sarkar ngin simkhia ba kum kini gijai kim dei ban jia nang ne sakman namar kani bro ka dei tang ka jing sim kabu haka kerteng jongno re jongno ban penklumar jingmut ya ki ba namar kumbang ong pi menta ka parti ka betmai kum ka pipipiru ni burong haba upai ba ujit nga so benong ni burom ya kata ban ngange chen bagi nong ya lam ki dei ban burom ya kiwe ki konsensiru haba upai ba daladi ki lek ban jit marwei ha ki jaka kendong jong ki police station ki ba pher de kata ka dei ka bang akwa benong bat ru ngan ya thu ya pi kalong bangi hata neuter jong udeng benai in le ya ka swearing in hakapon step hakabau honorable prime minister ni community bat kumju honorable union home minister kinwan ya ban sakhila haka jela jeni bat kan long ka burom ka bakrau kat ku prime minister kat ku union home minister bakinwan ban sakhi le ni ban ya don lang rengkat bani ha ka swearing in ceremony ka bangin sapulong ha ka neutri jong puneu nai bangta nakaliang Jokapati hoi Chief Minister wadai bai kulai kerpang ni kita ba yang jalan negara kibala ai biang ya ka jing job ka ba burom ni ka parti ka jomi ha ka negara election ka bang sudet ha ka ba na haw ajar ka tendai akat prani yo tam kan prasi akat dai si bat mentan keu syara agresi dengan ai ka le sia jangu ye ki ba jong jalan negara baro kibala jit kibala ibit biang ni parti jeni katum hitam di beri train nak tahu arja kapra arulai ya ai ka jinjok ka don burom sisi singpat ko in expect bangin duna aga bangin yo ya ka majority tenrei ya kan ni burom ka ka rai jong pai ba matrai ta sai ka benta ka ba ar ka bang kwa kot sngau ba pen sai bahaya ni namar ba kumo pi kini ke kim dei ban jiasu bat ngiru nakaleng ka sarkar ngin simkhia bakum kini gijai kim dei banjia nang nei sakma namar kani bro ka dei tang ka jing sim kabu haka kerteng jongno re jongno ban penklumar jingmut ya ki ba namar kumbang ong pi menta ka parti ka betmai kum ka pipipiru ni burom haba upai ba ujin nga so benong ni burom ya kata bat ngange chen bagi nong ya lamno ki dei ban burom ya kiwe ki konsensiru haba upai ba daladi kilek banjit marwei haki jaka kendong jong ki police station ki ba pher de kata ka de bang akwa banong batru ngan ya thu ya pi kalong bangi haka neuter jong udeng benai ngin le ya ka swearing in haka pon step haka bau honorable prime minister ni community bat kumju honorable union home minister kinwan ya ban sakhilang
haka jela jani bat kan long ka burom ka bakraw kat u prime minister kat u union home minister bakin wan ban sakhi lene ban ya don lang berkat bani ha ka swearing in ceremony ka bangin sa pelong ha ka neutrik jong unuk na ay bamanta top government dan iba the new formation of government de kai wajia adin ka swearing in then governor will say that okay you have to prove your trust more the confidence majority that automatically we will do it in the house and then even budget session will start so that is the procedure where we do it. Sir, just one question. Kebagusan ni required kebagusan ni required number. Kan no required number. Naman mentaka la house the strength of kadon 59. It's only 59. You get point. So you need 30. Saya pada dulu voting ini kai buat vote speaker macam mana? Macam tu berkenaan popular vote speaker. Ano? Macam vote speaker. I'm not speaker. Number ban kondok yang kata ada habla project speaker. Mungkin dalam public government lagi speaker. Kalau vote speaker. Kalau saya buat sekarang election minta kalau mau amin minta mereka soyong. That will not happen. Yang chuang apa lagi? Kema apa? Kabang ngingin ay ka assurance supaya ba jom jela long bangin ay ya ka stable government till the end of the day. Sir, in case That was their agenda, I think. They want chief minister from Khasi Jaintia. But that is not the only criteria where you need to decide. Let us see the fractured mandate here in Khasi Jaintia. We have how many parties? We need to know that. And then some party they got 2 seats, some party got 2 seats, again some parties got 5, 4, like that. So I think that is not the way of thinking. But you need to also respect one thing. We are the single largest. NPP got 26. So why don't you respect the decision taken by the elected representative of the party? Because we already elected Conrad Sama to be the chief minister, again to become the chief minister for the next 5 years. So it seems these people, they got mad on that. But my clarification on this is, if you want that, why not you come only in one party? Let one party set up the candidate. This side you have 36. You may win 32. You may win 33. Then you claim and form the government. I think that is very clear. But now you can't do like this. How can you just force bringing two MLAs from one party, 5 MLAs from one party, or 4 MLAs from one party? How can you forcefully ask them to form the government just because we want chief minister from Khasi? I think that is totally wrong. That's what I'm saying. Certain conditions are there where we need to respect and we need to also follow. Because without that, I think the democracy is gone. So therefore, my appeal to all the citizens of the state, don't listen to this kind of misleading activities done by few groups of people to disturb even the peace, tranquility that we have in Shillong City as well as in the state as a whole. sir, Iya kicing jia, kumpen bed, akaba don kicing atat, ya kaye ya kasen jom kutuki, MLA, akaba don kicing bengen kicing bersih, bahkan ni kadai kasin kebangat rai, kabangan paju ikut, kanikah cuk kebangta, kabandami hadu banlek berat tu petrobom, banlek tangi kasen, matrai kan ni kadai tren kabak ikenap, nak kalian jongi mati. Ni kondet ya kan kecing le baru na I kumadon kijat beriu ki bamut penban ban keni lane ban sim da kabor ya ka demokrasi ya ka constitution ya ka proses ya ka ba upai ba lajir kerpak na kebenta ban pa ya kinong yalam naka konstitusi naki konstitusi ba per bro riu ko pali
na kamenta banyak tai banyak sai baru bani kemat na kalian jong ki konsesi baro ha po kador barang te ya po negara legislative assembly dan kalian jong na kalian jong ke parti ni condemn ya kan ke jile bat nga imat don manure manu idon kiseng kiba i desu ban ong ba ki de kiseng halang la i kom ki de kerja political wing jong ki political party agaba ki pendon kam bakla ya kini ke tena kalian jongi na kalian jonga ngasong ban ong ba pensai pai ba ki pai ba kim de ban sung tu bakla ki sung tu ba ma ki bat utu u MLA bat ki la dejit bat kam de ban don kanu kono ka force ka ban le plumat na ka benta ka jing thau yu sorka kani ka jia na marba ka don ka jing thumu na ka benta ban ong ban le jubor le ban tan jubor na ka benta ban thau ya ko ne tena kalian jong ka parti na kalian jongi ya kani ni kondem ba mbit ban le na kani ka hur ka kani ka lenti na marba people plumat ki ya pai ba joka jela ko ka wei ka isu ya nga kerteng long ba dei ban yo chief minister khasi haka jela mi kla jong ya kaniru ni haban respect ya ka mandate jong pai ba pi ong na karu hills pi ong na khasi hills pi ong na jaide hills ni haban respect ya ka ek mandate bau pai ba la ai den rei ba pin kini jubor pa dia kata ka hok jong ki pai ba ki dong tebu ngatrai kalong ka ide ka bom internet lakom no nuru kini ke ege kide bangsanya bat nila ai ko ada ka batengnya bakal lo sim kia ye kini ke bahkan don ka jiput kan don ka lo ono do bat kan non lu ka jing sim ka bu hang ni antai dina kaliang jong ka parti ka bangakwa ban pensyai ye ki pai ba jong jelam ikla barok kowe ngim dei ban long komunal uci pedesta lo de nas na po garone na kasine jantia rei udei unong be kaya dikata ke jing ong wa na kalian jong kasi kaban kong ka bangakwa ban pensyai hang ni kat banang ong komta ngingin ang yapai sedi idon lai pun rusi di parti nang mi sinang habakit ngau long concern hodu kata kita giseng balang kom ka hitu kom ka ka we ka de hitu bat ka baar ka de ka HYC ngang so bon ong balay kim sim kia haswa election pensyai gi pai ba der pensyai gi parti gi khot lang yaki ba pila ban let's see ban ya join lang le ban don ta ka we ka parti rei andal ada election ki persyang ban pensutu bakla nasutu bikin don kata meeting kap nasutu kan don kata ka ege ke ba ke movement ke jumpi hakaba kani barok ka de tang ka jing pen thami tang ka jing sim kabu nda kamenta ka interest jong nore jong lani jong ka nore kan ko political party ngakren na ba syai ko ngopi namar kim dei su kisen halang thing ko magi dei ki political wing jong ki party kinore kinu ki politik parti ki badon hang ni hapo megla na pensyai pajba na kadau bagi pajba gen sutu gen ngau haru ban bisa tha ya ki ba kum kini ki jat penhun ki ba kum kini ki jat grup ba lakum no ngin burong ya ka mandit ya ka jingjit jong ki pajba jongi ha ka jela be kala jongi barokawi kata kade ka bangan kwa ban ai ka khobor ka ba pentikna hakaba lakom no ki pajba ki dei ban sotu ki dei ban husiar dei ban don kum kan ka janji snow ban pelong komunal habdeng khasi habdeng karu habdeng jaitia hakaba ngatrai ya kan ngin mala ban sya lanu bahkan jia kum kan ka janji jia tena komentar ban ong ban le jubor le ban kan jubor na ka ban thau ya ko tena kalian jong ka parti na kalian jongi ya kani ni kondem ba mbit ban le da kani ka dur da kani ka lenti namar ba people plumat ki ya pai ba joka jela ko ka we ka isu ya ka kerteng lomba dei ban yo chief minister khasi haka jela mi kala jongi ya kani ru ni haban respect ya ka mandate jongi pai ba piong na Karu Hills, piong na Khasi Hills, piong na Jaide Hills, ni hap ban respect. Ya ka ek pandit ke bau pajba ola ai. Den rei ba pin kini jubuar pada kata ka hok jom ki pajba. Ki dong tepu ngatrai kalong ka ide ka pom internet. Lakom na gumnuru
kini ke ban sangat bat nila ai ko ada ka batenge bakal lo taan ke de ban sim khia ye kini ke ba kanam don ke jing thut kanam don lo ana do bat kanam don lu ke jing sim ka bu hang be hang tai tena ka liang jong ka parti ka ngakwa ban tum syai ye ki ba ju ke selam ni kala baro ko wi ngim dei ban long komunal uci pendista lo denas napo garone na kasine jantia nri udei hi unong be kala ya kata ke jing ong wa na kalian joki kasi ka ban kong ka ban kwa ban tum syai hang ni ko kat banang ong kumta ni nginang ya pai chen ni don lai kun rusi di parti nang mi chen nang habaki snow long concern hodu kata kita giseng balang kum ka hitu kum ka ka wei ka de hitu bat ka baar ka de ka HYC ngang so ban ong balai kim sim kia haswa ka election pensyai ki pai ba dir pensyai ki parti dui khot lam ye ki ba kila ban let's say ban ya join lang ne ban don ka wei ka parti rei andala de election ki persang ban sutu bakla na sutu bikin don kata ke meeting kap na sutu kan don kata ke eke ke ba ke movement ke jongki hakaba kane barok kade tang ke jing pen kami tang ke jing sim kabu na kamenta ka interest jong nore jong do lani jong ka nore kan ko political party ngakren na ba syai ko mopi ngamar kim dei su kisen balang tin ko mi dei ki political win jong ki parti ki no de ki no ki politik parti ki badon hang ni hapo me kala na pensyai pai ba na daw bagi pai ba ke sutu kin snow haru ban bisa tha ya ki ba kum ki ni jai penhun ki ba kum ki ni jai group ba la kum no ngin burok ya ka mandit ya ka jinjit jong ki pai ba jong ni ha ke jela me kala jong ni barokawi kata kade ka bangan kwa ban ai ka ka ban lami su hadu ban lek bread du petrol bom ban lek thang yin thang sen na trai kan ni ka tren ka ba itna na kaliang jong ni ka pi ni konsep ya kan ni ka jingle ban ru na i ko madon ki chat briu ki bamut pen ban kene le ne ban sim da ka bor ya ka demokrasi ya ka constitution ya ka proses ya ka ba upai ba lajir ke pam na ka benta ban pha ya ki noyalam na ka konstitusi ba per bro an ru potuli na ka benta ban ya tai ban ya sai baru ban mi kmat na ka liang jong ki konstitusi bro ha po ka dor barang te ya po me la legislative assembly de na ka liang jong nga na kalian jungi ke parti ni condemn ya kan kecilnya bat nga imat don manure manu hidon kiseng tiba i desu ban ong ba kide kiseng halang la i kom kide kinja political wing jong ki political party haga ba ki pendon kap baklah ya kini ke de na kalian jungi na kalian jonga ngaso ban ong ba kapen syai pai ba ki pai ba kimde ba sutu baklah kisung thu baha maki bat utu u MLA bat kila dejit bat kamde bandon kanu kono ka force ka ban le klumar na ka benta ka jing thau ka sarkar kani ka jia na marba ka don ka jing thmu na ka benta ban ong ban le jubor le ban kan jubor na ka benta ban thau ya ka ko ben tena kaliang jong ka parti na kaliang jongi ya kani ni kondem ba mbet ban le da kani ka dur da kani ka lenti namar ba people plumar kli ya pai ba jokka jela ka wei ka isu ya ka kerteng lomba dei ban yo chief minister khasi haga jela mi kala jongi ya ka niru mi haban respect ya ka mandit jongi pai ba pi ong na karu hills pi ong na khasi hills pi ong na jaite hills ni hab ban respect ya ka ek mandit ka bau pai ba ola ai den rei ba pin kni jubor pa ya kata ka hok jom ki pai ba tinong tepu na try kalong ka ike ka pom itana lakom nung nuru kini ke ike ke ba sanga bat nila ai ko ada ka batenge bakal lo taan ka de ban sim khia ye kini ke ike ba kanam don ka jing thut kanam don lo ana do bat kanam non lu ka jing sim ka bu hang be hang tai kena kaliang jong ka parti ka bangakwa ba tum syai ye ki ba ju jelam ikla baro ko wi ngim dei ban long komunal uci